Balai kini barok kija namar bu Jisu ulang bapla. Sakawai ke jing pela ka bakat du tam ka jong u kalang. Ulang ubakoi. U ya bom khoi. Ulang ubahok. U yanga ubam hok. Kata ka de ka bapla tam na ke bapla ha ka ne ke jing pela. Pinyalap hang no baka jing sneu kan yalang perlok bar kahak day tengah ka Bible bau Jisu uat ya kita ke besneu ngi ha po snong po thau la dodon ubreu uba kham pen thot ya ka im lang salang ngi ise yau tau breu Lada don ki kun samla hayeng sam ki ba kham pen thot ye ka yeng ki kham kan roi kha ka bu a teng lang ngi ise yau tau breu u Jisu wat knan ye kita ka jing dom bat ka jing shai ka namla ban ye kan dulang ka jing bha bat ka jing sneu ka namla ban ye dei lang ken ma ai kata Henry u Jisu te haba wan shi ka pertai Semwan re bangingin yo rakhe yo hukum ni. Semwan re bangin yo balek kemen lek semua bahan tak asni kajong. Bar sem kwa hiru bangin lek kumta. Henry Jisu bawan sika percaya galang ban khat ban penem ban pelat yakino kino kinang pop. Na kata dau kadai ke bapla. Ban ai tino ila ka jong ka jing em na ka benda ki wai kata ka de ka bapelatam am judan ka ubre uban sha sitam uban sha yap ha ka jaka jong ki wai dang ha ka snam ka baladep udan wai ubre uba aksiden kali ndala aksiden kali dan license namar bo ulayu ya utau ubre baru tahu ubre ulaya Kipulit kita kit ya Henry bo dan license open kit ya uta ubahayeng. Uta ubahayeng habba ya kata ubala don license. Henry don pan na pedang katuk kat ne ke bapan sengotu lada pisong jer pinap syong de ki post nem mapi. Na kata kadau uta upar la ubahayeng ru treshu pan ba ya kata ka jingyu ya ki. Henry uneu Jisu bangayatu menta. Amdai mo bau ba tang ya ka jingyu ya kibre ula ba ya kinang pop nyau haba ang kinang pop kanos pa kano jat ki kam ki besneu kile kata kade ka ba pelatam na ke ba pela na ba ublai ula kata-kata ya ka percaya ka benta ka ba ar kalang unang selah Habaong ya kene ka kentin unang sela kene ka kentin kasih ke bapa ka apa. Ki babon kisa ki bruyo hakine kisngi kimla abam sengotu ya ka jingmot jong kene. Bat kat kum kinong batai kat kum habang ilayawat binia bin pabin leng bakaktin kasih paka. Unang sela ka thau bat ka don ar jingmot. Kawai ka kentin kalong kane ka kentin nong sela kamut lana katau ya kano ke jingnya perkat bari lana banya selalang la balong ya kabasniu la balong ya kabapha syadon ni em chine shnang jing pi habaya sela ya le butu ya kano ya kata syakot em la ya selalang kata henry ka bekren pas ka wai ke jingmut kalang kadai kata ka jingnya sela ka jingnya tuak jingmut ka jingnya mer jingmut ha ka bari ha ka bapa kata ke jingnya selah. Ban Henry haba pai pasya ukres balai lakat unangnya selah. Lakat ya ukres da unangnya selah namar baudai unangnya selah bari baru belai. Ubalaya tuat jingmut selam, ubalaya mir jingmut selam. Bat ubalai hato lakadai ban penjat no ne em ya gane ka percaya. Hato lagadai ban penduk pendam no ya kene ka pertai uji su dalade uya sela berupa uya tuat jengmut uya mir jengmut
laga dei ni ban penjat no na kata kadau la khat ya u ba phla u nong sla namar bo yasla bat ukpa syapang ka jing pen yang iki nong pa na kata kadau bala khat yo ne jisu ta u nong sla kalong ba yasla na kata ki pap jonga jongpi uyasla syapang ka jing mam no ublay ya ka pertai uyasla kamat ublay ban ong ko pa ma pelat ya ka pertai ai ngan sya mga haja ka jong ka pertai kata ka jing yasla ken mau bha ha kano ha uno unong kam snio ujudon ya unong yasla ken mau uplidar uday unong yaslama haktin kasih ubay yasla ban penbit penbiang ya kikam jong no nong kam sni ban pelat ya uno nong kam sni nakaan kablarai penrem ya kum ta uji suro uyasla kamar ukpa nakaan ban pelat naka jing penrem jong ukpa yang bat yapi kita kata kebangi khot unong yasla kaktin jong blai ka ong ha ka shiti jong yanes ka baneng kong ar iwai ka ong te la da don uno bale pap ni don u riu sa bat ukpa u jisu kris u bah hang ne u jisu u shim ya de kum uplidal ne kum unong ya sa na ka da jong a bat jang pi ken ma ba u kris u la le ya ka ni na ka banta ban pen yang a ba ya pi u ya sa na ka ka pap jong ka pruthai uyasaan nang taka pap jonga jongki bat ken mau bhaka ktien jong blai ka ongkum ni lam da dei bo don u jisu kata ken ka perthai kanam longkum ni namar haki por men shwa u blai u ladap tho ya kata ka kwat ya te kular ha pedang u blai ber u breu ka lang ha jen ka jeng penwai no ya ka perthai ya ka to ka por jong u nowa kalong balas tho ya kane ka kot jingya kular hapnang ubreu baru belai bar kata ka kot jingya kular kalong ban tho ya ke jingle jong ka perthai namar balai kalong ba larikat hakata ublai ya ke jingle jongi hendrai dai ka jingya sla ka jong jisu balapen empat yang abad ya pi kaktin jong belai ka ong ya pi ke bala yap no ha ka jing ringkang ula pen long im lem baru la pen dam no ya kata ka kot jing kular bala tho ha ki niam ke rukom ki ba yale persya yangi baru la weng no ro ya kata ka ba sya halo ar ka ding na da ka ba sya halo ar ka ding na kata ka ding ka kot bala tho ya ka jing kular ha preng ubri baru belai sapule ka shiti upwa che kolasai ar khat lai kan batai syapang ka jing tho ka jing yakut kular ka jong blai ba un tho akata ka kot kular bat ula pendam no yakata ka kot jing kular bala tho akiniam ki rupam bayale persya yangi kadai ka jing tho bo blai ula tho persya yaki jingle jonga jongpi balarangi le kumno kabesneu ula tho kabesneu hendai dai uneu jisu te ula pendam no ya kata ka jing ya kular ya ka kot kular dai u jisu para bangait ba i ya kene ka jamit menta na kata ka dau bau neu isaya u khat u bapla unong yasla baula yasla baruk pa ban peniem ya ka purthai kene ka khubor kene ka janmet ki para bangai ba ye janga ha utrai ka khat yang abat ya pi namar bakala kren syapang ka jinglang pela bat ka jing sla ujisu hakmat ukpa ban pelat em ya ka perthai ulai islamet labat sngi kene ka khubor ka bu ka jingle yang abat ya pi hato manga bat ma pi ngilai islane em syapang ujisu bat kene ka perthai ka bapop ngilai lap kanan em baru jisu syap ngilai lap kanan em syapang ujisu hakane ka perthai ka mutlak
Kombau kres ulaya lakhana, kombau kres ulaya sela, ulaya tuat jingmot ban pendok no, ya ka an persya ublay yang ngabat pi, ngilaya sela ni ya ka kerteng jong utrai, syaka pertai. Ban ya to, baka kne ka Christmas menta, ka day ban wan, ka jing pen haki long ying long sam. Bonsen ka jing rakhe Christmas jongi kalong haka pertai ka bamenta. Bon ki balangit hakane ka por. Habala poi ka Christmas. Kia sela kia tuat jing mot paramaki kamtam ki samla Kristan. Ka jing ya sela ka jing ya tuat jing mot jongi kalong dakum no ngin pen snobha ya kane ka jing Christmas. Bat kom nong in penbit penbiang ya ki jeng day snobha jongi hakano kanong rem ni asla kum ki sama Kristan berkibalai jongi ni wan nang te nakasurak namal kene kathan jongki kadai ka jaka kababon ki jaka jwa kai pertai kidon ki sama ki bam tip breushu kidon ki long pa bam tip breushu ki balathia akilenti ki senken kidon bon nangi shathe kane kadai kasni Christmas kum ki samla kum ki long mi long pa hakano kanong ren ninya sla chapang ujisu ka jing sla rakhe Christmas jongi kalong haki surat lane haki yeng ke bakentang bon ngilaya sla ya karukam rakhe Christmas bat ka purthai bon ngila rakhe ya kene Christmas ngilaya sla perlok lang daga bang ya penbat ya sai pisa ban ya thet ya ka jingdi penbuat ban ya thet ya ka bamlong ka bam don jing mentoy ki long kmi long pa kini ki singi menta ki samla ki penlot abala poi ka Christmas ki penlot ki pau hajar na ka riam Christmas hato kata ka long ni ka badai nganam keren ai siapang kata ka tien jong belai ka ong to bisa mapi la ka jingle jong pi ka long ni ka badai Bishar ke parabangit ka jing rakhe Christmas jonga jongpi ka day ni ka benta ka badai la kam long ka badai bishar mapi la ka long ka badai bishar daladi ngila penlot da ki spa ki phau nganong ye phi babon ki breu kene ka jela ka jongi kila penlot na ka bam snobha ka di snobha da ki phau lak ya kata ngamla bantai henry perkhat para bangai bai ka jing rakhe Christmas jungi ni jule ni ye jing ais lobha ye ki khon swet ye ki badok hajaka bangan thet ye kene ka kot ka bakhat san hajar ngan thet no tang lai hajar no mar kala long ga jo ngan ais ki badok kata ka thei ka wei galanti ban rakhe ye Christmas Barabangi rakhe ya Christmas kamut tang bangi nyarap da ke pisa ya rap da kene ka bormet jongpi lej agi yeng kisam penlong ya jing duai Syakri ya belai pendan buram ya belai da kene ka met ka jongpi mdai tang da ka spa ka pha ngang syai perkhat ya ka bangan penlot ban ya lej kai sngobha ngan ye thu ye phi ngam judan kata ka jing rakhe ye ka sni khala jong ujisu umkwa bangin rakhe ye ka sni kha jong ukwa bha ka sni kha jong baro kimin sin kin ai jing ai singo bha shi ujisu amda ka mar ka amda kano han rai da ka men sim bar ka don ngashat perkhat ye lade ha bang rakhe ye ka sni kha ladangan rakhe sni kha ba ki perlok jonga ki ba byang ki ba bet ngadon ka jing plo ka men sem nomor balai ngan penlot nyau pra kandai sipo hajar bar ki perlok ba biang ba bet henry kat no tam ki ba bon ki pra bangai jongi ban bam tangga ja kim yo bok ya ka jing kali la ka long ni ka badai ban le ya kata nganam ben nganam kho ya kata ka jing le jong no henry kata nga ya thu ya ka jing shisha
ngadon ngajing plo amen sem nga ubabiang babet nganya bam para babiang babet hato ubabiang babet omdai banyarap ike baduna ukres kom ubriu bahak uyarap ike bapap omdai mo buyarap ike bahak lepa ujisu ken mau hakato ka kentai kibreu ke lamut lam them mau ya ka namar bakadai ke nong pop ujisu ya rap ne aman pelajem ya ka ki Krista naga jing rakai Christmas kadai ni bangin pelaj yaki waipat naga jing dok jing kerdo naga jing te jong ki bor jong jing dom kane ka Christmas ka khat yang abad ye pi bangin long ki breu ki barake baki baya slasha Chris hagine ki sni menta ka rukom rake Christmas jong teng ngayo i takababuram i kumbaka day ka competition lada ki wei ki yung Kristan ki la ban pendriam san hajar ngangan pendriam arpa lada ki wei ki balang ki la ban pendriam shipa wajar ngingin pendriam laipo ya kata ka don kam bapinle tang bangan ong tang kawei ka tin jong blai ka ong le kemen haga jingem jong pi tang badai ken mau bau jisu un sabisha ya kata kecing lepa kata ketika bentak kabangin pusan hakene ke jami kiba bonsen ke para bangit baye shwa bangan shang kalang bonsen ki samla bonsen ki yeng ki sam bonsen ki para bangat jongi hagine ki snimenta kia sela habala poi ka Christmas kia sela ya kene ka riam ka bet kia sela ya ki decoration na yung mane kia sela ya ki decoration na sino nga tao hai ki yeng ki sam hato pila ya sela ni ya ka direct dia ka decoration jong kene ka mansem lara pila decoration ki yeng ki sam da ki disco light ke baper pila decoration ni ya ka decoration ya ka jing go jangpi bari kana donut jangpi ublai la da unwan ujiso la da unwan unam jet satya ya ka decoration jang ka perthai unam shem ya ki disco light jangpi unam shem ya ki no kena benta un jet ya ka no ka men sem ba ka jing embryo ka bala dep ban decoration ba nila decoration ni ya kena donut kumbangi decoration ya ka yengas nila decoration ni ya kena jing jongi kumbangi la decoration ya ka riam ka bet aga jing hagine ki sni ki ba menta ka tien jong belai ka kat ka ba phile to le na do ka men se bat to phin le adka dashara ina ba usaitan u ap kelab ban penjak no yani bun karu kom rakai Christmas na bangim syarai bha kelam chi jinja habala poi ke Christmas kumi nilaya sedang banle dikiwi-kiwi janjing le suta bon giyeng gisam komenin gamet nganong yepi ha ga jing shisha ga balang presbyterian karake ga ap ye jingwan ujisu ya ka sngi kha ujisu ha giyeng mane ha pol shiteng snya hana ba bon kilong ying Kristan ki ap ya ga nie ka sngi kha ujisu reka ba yesha agi ying isam dagi jingrai perthai wat ha ka kenta ka bakha ka bala dai ka por bishar mapi laga long ni ka badai kata ka jingle ka jongi ha ka bangi rakhe ya ka Christmas kumta ka don kam yang abadi pi banle ye ki ek baro da ka ba pendan buram yau kres ya ka ne ka perthai ken ma bo jisu kwa ba ki briu ken rakhe ya ka Christmas da ka ba penriam itnat ya ki ingisan da ka ba penriam itnat ya ka ne ka jing ya ka ne ka sabti sabjat ka baning kong kalong ukwa ba pin penriam itnat ya ka donor ba ka rukam kata gede ka khubor ka ne ka janmet bishar para banget baye lang ya slane ladang ila yaslani syapang uni ukres ladang impat yasla tu yaslano haga percaya
Nabakapor kamadai. Kanam don syuk kapor kabangingin buteng. Kata-kata. Yang sekian mengenai kubur Christmas kena kecilnya. Kan penggendit penriu yang abad di pi banginya selah siapang ukres daki jinglek sengop ha pertai. Henry daki jing sengop ha ki bakan jamin siap. Ubleun gerku leng bakan kubur.